seng kan thei jayau langsning henen ka sngi khat atri uno pra ar hajar ar phulai kala yo ban penhap perdano ya ka jingr khe ka jingdap ka basan phozli ki snam jong ka jing yai lenti ka jongka ya ka ne ka jingr khe jubli kser las dang na do khat atri uno pra ar hajar ar phu ar ha ka te ka sngi lawan ban penhap perdado MLA ka Shillong West constituency uba polling do uba long ku mukwang san uba panti dor ling do ku musembut kwang san ha ka jing don lang ki nong shong shnong jong ka shnong jayau lang sning. Na kaliang ukwang san haba ai jingkren ula ong baka jayau lang sning ka de ka shnong ka baret henre ka bla penmi shibun ki riu pau khmat ha ki babun ki liang. Ba polling do kumukwang san kum shibun tabanya snok ti lang ha ka jing pen telunia ka kam jong ka seng kan thei jayau lang sning ula kular ban no senyang shilak tingka shaka seng bat ula IT sendon san peu hajar ka song pisa shaka presiden ha ka tei ka sngi. Uba polling do ula penlaj pai baru ya ka souvenir batru ula penhiar ya ka lama jong ka jing rakhe jubili ksia jong ka seng kan thei jayau lang sning ha ka bakut no jong ka tei ka program. Di nakatagada ba menem step I UPI jonga wo plak kemo em ka program jong ka secretary jau lang sning ngong banklet dengan banklet nama ba men step lakum nu ha laisin ha sitio nganda di shaman step ngayo ya ka dul jong kinong kitkam jong ka secretary jau lang sning ikena ba trai ba ngai wan ai lang step ka shaman Siapa sedang yang sengi, ngayu yang tu kedua jom dua kuas leh kemat bah. Di banklet mula banklet, bat kedai kesnong, agak marjabut I kereta jong pi kum kesenggan thei, bat nga kum undong yalam ubah lami nak kedai kesnong. Ki kemat kong titi, kiba lingba kini ki sunpost nem. Ginam laban mudul baka jawang sning kan long kumni kumba kalong benta ngai pa nglayo snoteng ngalai iteng pi on stage ding bi bit ba ka shulong baka juk ka jong ki recording studio shwa jong ka technology tinre na ka rensan jong ka langsning concert ngela banyu ya ke jumi jong ki krul jong ka music jong ka state ke jongi ki jong ba rana khar kongor ba scandals imli ka concert langsning concert but day kani ishnong ka balai lam lenti ngai ba ka pun khu ishnong initiative ka ba sedang hi ka dei lang ni na jang langsning tiga ishnong ka barit tang nyau tuli ki blog andai pesnong ka bakrau haka vision im don kam tang ye ka jing he klam ka vision idan kisnong ki ba bun pat bun pho hajat no mieng andai don ka jing dei don ka jing lum yelang kam don ka jing tei kumbalong ka mutu jopi sengken thai jawang sting tahun Dorwar haka bagi Cina ya ke center ke joki na benda ke counseling buat di addiction di hangi haka senang jong piru lada kalau haka nunggu stage jong kene ke addiction ngilong kita keluar ba ngan terwa khmat jong piru wan chakmat bat ngin pentikna ba kene ke senang kaparit Andrei kepala saya shibun kiri crowd juga jat meri jongi. But I ba ke kerteng ke joka kan ngam dari kan jakno ha ke jing sniu but ke jing keni jong drugs. And I pi ke nuksa ko panja kiba penbiang ya ka bam kasa ya ki ye pat ki state. Kasi shibun ki sportsmen sports persons kiba pau ha ki levels but ki disciplines repair and I menta man kal rempeyeng karang way u addict nyem kwa pengin poisa ka kum kata lenti di wadum ken sting ya kani namar ka situation galong ka ba abha kamtam namar ba
ka sor jongi kamdei syu ka bagi sakut tang paramangi kadai ka transit point ka bagi beriu ki nang ni coach nong kadai ka jaka ka bangi ju ya kenduk lang ban ya kenduk kum kinong syong snong hakikam kum no bangi nang pentelun ya kikam ki jam na ka benta ke imlang salang ka bejap akan ka snong ka biyet jongi na so komen sikat dai ban yo sngo ya ka report ni kong Angela ya ka jingai lenti jong ka ni ka sengen thai haring so komen pat baka jingai lenti jong ka ni ka sengen thai kala kenjo shunu maumer basan pho kadai ka burom ya ka snong ka burom yang ikum ginong syong snong bat ngait skam baka ni ka jingtrai bat ka jing betel lenti jong phi kum gi sengen thai ki ba hadin ru bakin bot ya ka ni ka mati ka pa phi la le na ka benta jong ikum ginong syong snong nganut bat ong hang ni baka snong jang long sning kadai ka nong muna na ka benta ki wei pat ki snong ki ba marjan na benta pat ki wigi snong ki badan hapo ka ri khasi ka bait ki jongi ngam juklet haki por ki bala leit no haba ka seng samla jawlang sring ringkat bat ki senggen thai ringkat ba ka dor bar snong habang iyo ban pelong ki program ki baper khamtam ngatrai na fling jong pi pinum klet ya ka moment of ecstasy hapo state central library kamu ngadang dai ukna samla ngadang red ngadong no hapo ka jingalam jong ki nong elam jong ka seng samla ringkat bat pi gini ai gadi ka burom ya ka snong ngakan mau ka fiat ka bolong hapo maran student ka bari ban kut no tang lai singi hapan ne sitio namar ka demand nagi pat ba umdai tang ngo song snong napo kari khasi janti ai kadai ka ba ka snong jaw sing kalale bat ngi kwa ban yu i ba kiniki ki ai bro kinang yat bat kinang liat hata ka lenti ka banginang la banang penjana susu nakabenta kaburom jong sunong kabayit ki jongi Hasam hen rei em lang sa lang